Kani kadai ke Patisi TV. Bat pidang pet ya ka kubor baman kasngi belawan rasyapi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Ka Khasi Hills Autonomous District Council henne kasngi ka kharlai terek unai weng arjakat pra. Kelalom yakikor na kalangkari Khasi banyakan bariatai halor ka Khasi clan bill. Ne ka bill na ka benta banlom renti yakikor Khasi. Hakani ke Jingïalang kebelalong hapo conference hall jong ka KHDC lasyam yaki babon kirai. Kawai ne kirai bala Mynjur lang hapdang kikor ber ka KHDC kadai halor ka jing itu no yakikor lengba ka KHDC. Kata da ka ba register yakikor ha KHDC bat kiwe de kirai. Habakaran na kinong patay kubor hadin balawai ke Jingïalang UCM ke KHDC ba HSLA. Ulai tu ba ka KHDC kan tuklar ai ru ya keriti penya jong kikor. Handrai kala syem ya karai ba kikor kidai ban register no hapo ka KHDC ban yo ya kejing itu kum kirang bakor. Namar kat kum ka Khasi Social Custom and Lineage Act ki Khasi kidai ban yo ya ka Khasi Clan Certificate. Batang kitu kikor ki bala register kin yo ya ka Khasi Clan Certificate. Usi mulai turu bahagian Jingïalang la Mynjur ru ban sim jaj ben no tang na ka kemi ba jika kerteng jong ka jai ru dai ban da tho sai ba kata da ka tien Khasi kalau ka jingya simenta ka ba shirhem bat ila poisa ka benta ka ba bun na ka bil ka bangila pre ni ha ban penbei ka de ka kum ka jing ajumut na kalyang jong ki kurbo pero tolong ba kai ka ba ka discount kai ka ba ki kur ki le apo jong ki kur kemudian ingin tuklari mangina ka desi council kai ke bangi hot ikimene ni kalau bangin kikur kin long no ki bala register apa desi council nang ba kino ki kam juki kilong ki bala itu da ka desi council kum kiran bakur khnang ba nama hakat kum ka lineage act kan Khasi social custom of lineage bill ka bangi la pass hakani ka session ka bala dep kalau ba deben yo ya kan ka Khasi clan certificate tila da kur kim long kim la register de kinum la ban issue ya kan ka Khasi clan certificate de ni i ba role jong dorba kur kolong wes no bat kan ka lineage bill ka wangi manra kan ka arja khat pra ti kum ta pedeng ke jing pin i ka ba la bampor la malai kim ta de bar phai ke la bet bat ke la Mynjur ba ka district council kan ya chman ka ban penbei ya kan ka bill ki jongi bahkan long tang nak bentaban register di kikur bat ka ba bangin sibi konstituen di kikur bat ba kikur hi don la ka jong ka jingbu be ya ki kam beri po joki ni tip ni ngomong ila pedang mene ni ki pedang berok pas im komo ke pus usim jong wing brio ti ya kikur hi komo ki ban patai ko kikur ni gede kim la so be tang sim le ni lingdo ya kani komo koi kikur kan haban be ya kani kap nanta ilap penbait uskuwi mene bakal kilap diam bakal kom spell dak kadi benlang we ketin si cuba minta shooting ini benar di SUTENG NX mo shooting TEN shooting kemudian SUUTINCK di lapas kali kebil saya ki hapan penbait bakal we ke balai rai lam dengan dorbat kur mene ki shimbit bakalong ka bebet ba apdeng itu kajai bendri jungi kur kawan bit naka kimi kalong kam don kum kata ka jinge kren ba kur kawan pa dan bepediang kata barok kila entai da ka ba syai kita kata tang skin tin bit ba kur ka dei bit naka kimi shimbit kata jai hom kur na ime